ki sorkar ïa ta tulop nonghikai joh mynne. Ta sa pah ïa ta para phi. Sa pah ta ïa phi, sa pah ta ïa para. Pah de lum lum. Kynja. Kynmaw wa, ka skul la, em samen. Oh, sa ka kynja tang kata kata. Oh, nga pdiang tu darling, wat kai noh jngai. Nga pdiang darling ma jngai. Oh, sa da chore la phone wa. Kan lut tang aya wa. Hello. Oi, darling. Oh, nga ong ka mei wa en re kynja en samen. Ta phi lap lap re phi da ikai noh arnga ne nga kynja eh sa. Eh, en bia re ta nga samen na mei la dih skul naduh mynta ka. Dih skul ka dei. Oh, ta ma sa eh au. Eh, ma sa eh ne nga kynja eh sa nga. Eh, to ma sa dang eh phi. Kai darling ba, nama pynbeit shane jong khyndiat. Ai, sa slem tang wa. Te biang lap i wan sha ka mei ka biang. Biata. Nga phi darling. Oh, phi la ilar. Oh, phi la ilar. Lei, lei chong. Ani phi la chapoh. Chapoh to ai mare. Chapoh. Hano chitri, kan chitri re. Ai la mar, chumar la mar la chitri re. Chong, lei chong, lei. Na. Lei chong, lei chong, chong, chong. Lei. Darling, lei chaprai re, em biar ya. Oh, chaprai re. Tapi, mui la chong, mui la no. Nga mui la chong na, phone phim ta ta dang. Lap thor wala ta chitri, comment la abu Andrew biar re. Oh, nga ruh la comment. Lat ne abu jo chong re sa ne. Aw, nga ruh ba shu jok lad u ka mei ka dih. Ka skul kata sngi kaba e wan slem. Kata nga sa phone ïa phi. Oh, phone ïa nga. Tan bok phone ïa nga, ani phi khia phi ma chong phi ka ban. Ta. Ani sa da style ta samla nga cha. Aw, ma da phai nei le. Ani ba e nga baroh sngi la pyrkhat beta, dune don ba bru. Kane ka mynsiem ba bru nga. Ta. Ni, sam beit ta start rwai beit ta pyrkhat ïa phi sam start rwai beit te rwai. Dur ba briew. Ni, ba i ring jadu. I, okay, paya ne. Kau nga subang. Ah, subang, nga pa subang na phi. Tam, man man re. Tam man man re hai. Dei wan noh ar nga jong ka mei apa. Dei wan en noh ar phi. En, wan en noh ar nga. Sa pah de nga ne phi. Aw, nga chapti phi nga wan en noh ar phi kata de. Chapti le de. Te na phi psaiñ ïa por ai ïa nga. Aw, psaiñ ïa, psaiñ ïa le. Ni sñiang nga syiar ma na sngi psa ri nga nga. Psaiñ ïa le. Ta ïa phi ta. Aw, nga ong re ne ta nga ong ai ja ai jhur ne ta phi ong ai ïa por ai na. Aw, sa ïa por le. Ta ïa ta ja jhur re nga sa da khat de la jong sa da ai de la jong ne phi. Aw, ene ta de ai ne long ba phi ti balaw re, phi sa jop phi sa no ne ta ïong thip ta ja ta jhur. Ai, khuslai ta be. Ka pisa nga mei ka dei nonghikai sa mei chi ka bun bha pisa. Te phi da kwah ïa ïa ngan sa ai beit lem. La step la armet la ai ïa phi bro ngan sa pynsuk beit ne phi. Ngan de. Ki chna sndon ba pyrnon la surok ha du chung ban suk phi ne. Lem nga pha ore pha kula jong nga ïa ba la jong, ïa ra la jong. Pang jong chicha phi lem ta ïa nga. Chicha, chicha. Ani tama kali dang phi ka mei hau ka. Ta phi di re kata. Ai nga kali ka phi ka mei ne. Ta sa lam na ta phi ta di re. Ma kali dang phi ka mei, ta da cha ka mei nga di mei. To ta. Be nga sa di ma kali nga. Ha. Phi ai lam cha re nga. Ai, en ai ya re. Kue wa re. Ka mei ka pathir re. Kue en ai kue ap chima kue ka mei hau. Tabi. Khublei shibun ha. Kata de, kata de nga la wan suk mynsiem ba la jop man kue ong phi ong. Ma, nga ruh nga kmen la, ta la ikai phi nga kmen la nga chngai nga. Ma sa da kylli ne ta la kamai. Ma thok re ne. Sa thok re ne, bu nga ne sa man ong phi ong sa e chung. Ong wan ne lam ne phi chung de. Thok re. Ngan te wan no, ngan bam ne kue. Hau che. Ai ta. Na nang di phi hau. Phi di wan re. Nga di hai. Na. Bye. Bye. Bye bye, bye. Bye. Bye, darling. Bye. Apa? Oi, Lia. Lia, lia, tu dengar apa, apa? Ma ki la khon amei ne kata sngai jok, jok tulop sa khon amei la pynlait ïa sorkar ka tulop ki kai skur ne. Ha. Chichi bon pisa, ne wa en pisa. Ne chira ne pisa ne bro ne nga la sei ne tan ne ba dang bon pisa long. Khih choi ne en harot. Khih ïa mei ne khon hau. Ti re la jok khon da di chi ora mei sa di bam chau, di sa ja Muslim o. Hai sa di sa ja Muslim ora mei. Te mo khih ne pisa khih de khih de. Sio khih kari da khih bon. Ai mai. Nga hap. Hap. Hap, hap ya. Nga hap. Ne khon pynbut ja khih ïa pisa. Tang ma kan hanu la ti pisa la la hap khih ngot da wei la nu se. Kan nu se pisa mynta la ne. Nga hap. Hap. Mai nga hap. Hap ïa ta hap chi hap ngwar hap kari da hap. Bit kti inno a jai no tong hap. Hap chi hap jai no hap he ta bune dawai ta jakam. Oh, men jai men hap ong phi. Sewa pynwit nga khih ïa ne pisa. Oh, dere nga ur nga hap sam ïa hap samla la ta mai. Ïa hap samla. Hano ta samla ka en? Ka en ha tau. Ha tau chung ati samla ne. Ai hawa ta so pet pada ri khiang ori la ri thot samla. Oh te bu nga ïa sian mai nya salam no. Ane khon mane. Ai waru la ji e ding. Ta so pet pa di khiang ri la di thot samla. Da sum wa wada singkara dang pa sa ja kme. Ta sa. Oh. Wara. Phi sa pa bu ïa ne khon. Phi sa ai bu ïa ne khon. Ïa pa de phi ne phi sa phi. Pla saw bne. Saw bne pla ki sorkar ïa ta tulop nonghikai jok mynne. Ta sa pa ïa ta para phi. Sa pa, sa pa ta dia phi, sa pa ta dia para. Pa de lum lum. Ta hapor armet ta para ne phi phi sa leh lem nu ne phi leh kan nu ne nam phi me. Da armet da para ne an ïa ba. Ïa ba por armet. Ta sa sa ba lem nu tang da ba ta por armet. Phi leh lem nu. Sa ba de armet ne sa ba lem nu. Cha khon ai khon Kynrad ni khon ïa nga. Da kang sa myntoi ïa, da ri khe sa myntoi ïa ni. Oh, khon nga ja su kum ni ke. Ni sam ri khe khon amei dong lam tane. To ande sa lem du khon, koi khon. Phi da leh sa bot lem nu lem nu to ande koi khon di leh bing ri jai kynjai bru khon hau. Ta sa man aman re wa mei lam cha ta khon au ha ne chung lam step hau. Lam cha ne, ma sa la chir wa. Habu Para nong la leh ynta de ngan sa kyllei diang. Da kheiñ nan da la man ra dong man ïa lait da man ra dong man ïa re. Da pat ar met re de. Ma sa ïa. Ïa lait diang da la ar met re de. Ma sa re la re khon. Ma. Khublei shibun. Ani. Nde ne pisa re nga ai re nga kheiñ diang. Khe, ma phet noh sa nga kheiñ diang pisa sa nga tamara to diang. En hala dingun. Nga mut da lanu lanu ne pisa ne. La cha de.